Kani gadai ka Kut-Apphira ka rimsan yeng balashna hagibenta ke bahajrong nagabenta ban shongap ke nongapphira ke badani ke jingit Khie nakabenta ke rimpeyeng nakabenta ke nong shnong hagashnong ke nongbah ke jylla ke ri ke pyrthei salonsar hagi por hendai laju thung hagi briu kum ke nongapphira laju bu hakitagi yeng apphira kiberan khamajrong ban pet perman nakabenta ke ding shingan jong gashnong ke than ke yeng ke ri ke nongbah nagadaka Kut-Apphira dan ke khubor ke bala jupen sawa dan ke ransing ke bala juput ban kirsiu thia ban penkendit benriew ban aji maham ban ai khubor kinongapphira kidan ki khmat ki bala abani ki skor bala abani osno bar ki de ki badani ke jingit Khie kimdei ban lip ki irmat jongki hagapor jong ka jingit Khie jeki bala bensyat ban ap kum ke nongapphira ka mit ka yong ke dum ka senia yo kumno kinong syun kiwan ban rung kirthep ban penjat kumta kidani ke jingit Khie ka bakrau ublay uang hake kitab u Isaïah lanong jaidbynriew kadkhot kabahinriew bar kumjuh kadkhot kabahinyo ngalabu kinong ap hakikenro jongpha ko Jerusalem kinom sngap jar minsungi lane minmiet pi kinong penken mal jong U Trai wat shong thai ublay wang ngalabu kinong ap ki watchman kinong apphira hakikenro jongpha ko Jerusalem hadrong jekikenro hadrong ka kenro jong nongbah Jerusalem don kiyeng apphira balashna don kinong apphira bala bu hanta laben set kam bakin ap kat kum kapor bala bu kinam sngap jar mensingi lani menmiet pi kinong penken mau jong U Trai wat shong thai barwar ai u ban shong thai karba umpat pen scam bat karba umpat pelong ye ke Jerusalem ke jero aga pyrthei kadan ke jingkhot geki nongapphira kibadan ye ke jingit Khie kaikam bala bensyat da ublay ban pet permani ke jinglong jeman ki rimpeyeng ban pet perman ke jinglong jeman ki snong ki thau ki rai ki ilaka ki et ki hima ka than ka jaka ka bau bleu la bo ye ki nongapphira kimdei ban yo thea hakapor jong kakam kapor trekam jongki kum ke nongapphira ngidan hakapor ka badan kam ban apphira ban pet ye ke jinglong jiman ke snong ka thau ke ri ke jaidbynriew ke nongbah ke jylla ko nongapphira Kaei ke baphioi ko ke nongapphira Kaei ke baphioi
hatu dan jima ai hatu dan nong sun hatu don kajing bam sengan kumno syafang kamiet kayong Bleu khot yakinong aphira bakin pendep ialah ke jong ke jingit Khie ka kitab jong Isaïah kalau nong ga arfuai twini puli ki khot baning kong ter ka jingkit jong ka rikhlaw ka duriaw ka burden ka jingkit jong ka rikhlaw ka duriaw kumbakil lang tharish mang shati ki be lingba kumta ka wan na ka rikhlaw na ka ri ba ishir khay don ka jingma ka bawan nasabar kumbakil lang tharish mang shati ki be lingba kumta ka wan na ka rikhlaw na ka ri ka ba ishir khay don ka jingbe ba ishir khay ka jingithuhpaw bashitom lapenpaw hanga ten ka jingithuhpaw ka bashitom lapenpaw hanga unong syet kela ula syet kela oh ka ïohi ka bashitom ïohi Isaïah kum unong aphira unong syet kela ula syet kela kadan gajing syet kela ba unong luti dan gajing luti tulik kieu ku elam te kerkut kumit ngala penwai no ia ka jingut mensim jongka baro namar katai ka singkai jangala pendap da ka jing pisa unong aphira ka singkai ka pisa ka pang ki jingsu ki la kem yanga kum ki jingsu ka kentai basu khon namau dino aphira berang ka jingkit Khie kadang ka jingsu kadang ka jingling kadang ka jing pisa namar ka ka bau ïohi ka jingma ka bawan na shabar kum ka leer lang thari ka bawan ban be ban len shop uling pisa kum ka jingsu ka kentai basu khon lapen pisa yang hadu bangam la yo singau lapen kau yang hadu bangam la ïohi ka donu jangan ka du mensim ka jingma ka lapen syaptin yang ka yong ren ka bangala kwa ka la kala ka jing pen kiu yang kadang ka jing syaptin ngau nong aphira ka ka bau ïohi ki kre ya ka mi ki pen up ki abam ki di tu ïengjoit pi ki rangbah tu pynsleh ya ka stieh ïengjoit pi ki rangbah dan ka jing khot na nongaphira Isaïah ïengjoit pi ki rangbah kadang ka jing khot bakin mi ki riu rangbah ki riu satar ki riu slur ki riu jylla banyale egatma ke bakin jaman sim Hebreng jong ka saw ka siang Hebreng jong ka yong ren Hebreng jong ka omdum yeng pigi rangbah kadang ka jing khot jong U Trai ban yeng pigi riu rangbah ubleu don kami ki riu rangbah aka ri ka nongbah aka jylla haka hima aka jong ublai haka than don kam ki riu rangbah ki balak rangbah bas kem jingmot ki badan jingit Khie ki badan ïohi jangai ki badan ka jinglong ka bet ka khot hagi benta baro tu yang pi rangbah tu pynsleh ya ka stieh kani kari ka kentien ka thau ka jing khot ban pen Khie nak ka benta ka jylla
ban pen kre nakata ka je kon namar kumne wong U Trai ulo ong hanga kibo unong ap tu ïathuh Kaei ïohi kibo unong ap ïathuh Kaei bo ïohi labu unong ap haka Kut-Apphira ba ïathuh ya Kaei ke bo ïohi ïohi ke jingithuhpaw ke bashitom Khie bu unong ap tu ïathuh Kaei ïohi tia bo ïohi ka kenhun ki nong songkulai sijur ka kenun ki kada ka kenun ki ut un sengap biang daga basumar na jerong ke jaga ut na jerong ke jaga Apphira ïohi ya ka kenun nong songkulai sijur ka kenun kada ka kenun ki ut un sengap biang daga basumar ki nongapphira kenan kiti banong sensitive ki kenan kata bor yo sgeo ka basai ki khmat ki basai ka bor yo sgeo ki skor ki banep ka jabi ka batrekam kiti banong alert husiar pikir syarai tiula kaang kumusing kinongapphira kaang kumusing kerho kumusing ki bahak ki Shillong kumusing atrai ngayeng barabor halor ke jingapphira mensi o pendep ya ke kamram ke jinggit khli kumunongapphira ipendep ya ke kamram ke jinggit khli ke nongapphira atrai ngayeng barabor halor ke jingapphira mensi bat labu yang ke jingapphira bunmit kedan ke duty wat men meet bun meet uhap up ke meet ke yong udo thia adu dem idon ke jingkit khli wana breng ke meet ke yong hanu ki nongapphira breng jogapor ke sau ke sian Shillong ke ri ke jaidbynriew ke nongbah ke jylla ïohi ke jingma ïohi ke jingma apreng juga kemyong rain juga meet ïohi ke jingma try babha yang bandai ke rina ke jingma gablay tray de ke bor ke jame yang bandai ke rina ke jingma try ke nongbah shongpdeng juga jaidbynriew ke jylla Meghalaya ko try ablay jonga tray de ke bor plaga jame sei kiri rangbah kiri skem jimut sei kiri ijanai remdor ke ba mla ban tit nega spa pyrthei try ibriu juga nang rem sei ke shakri ke jong me try sei ke Nehemiah iban peniengi ke kenro jylla ko try sei go try ablay jonga kibriu jonga jingit khli kibriu jonga nang rem kibriu jonga hok ke jing shisha kibreng jonga por ke badangam go try kiban yeng bantai ke jot ke pra ke jaidbynriew ke nongbah shongpdeng juga jaidbynriew ke jylla bara Kaei hake kerteng ke jong U Trai Yesus Kristus U Trai ke baneng bo U Trai ke kendo hallelujah hallelujah tia kami hangne ke wan ke kenhun ki briu kinong songkulai sijur uraya thuru bolong kala kelon ke Babylon hallelujah unong Apphira ïohi hallelujah ya ka kenun beri ke bawan kinong songkulai sijur
Ulay tuwang kalakelon ke Babylon. Hawan rai ka kubor. Don nong rak kubor bawan. Yu nongapphira. Yu nong rak kubor bawan rai ka kubor. Chongga jingjot penban hallelujah. Ulay tuwang kalakelon ke Babylon hallelujah. Ke Babylon ke kentian Babylon ke mot confusion. Ke Babylon kalakelon. Tiye ki dur blay thao balamot dur jongka lapan ken hado ka kendo. Hallelujah. Tiye ki dur blay jongka lapan ken yedo kendo. Lakelon ka Babylon. Ka stronghold. Ka Kut-Apphira. Tiang ka jingdom. Tiang ka jing Khie lamwer. Lakelon. Jong gading salonsar ka bakin jayidbynriew. Kabala penkha dekas Nimrod. Sarkar bakin jayidbynriew batu bad yang persya yo balai kalakelon. Walam kubor unongra kubor. Hallelujah. Kajinya Trai, kajinya Shillong. Habring nongapphira, balkin nongra kubor. Hallelujah. Ka divine alignment. Kinong rak kubor ba kinong aphira kini kisngi kiba kado. Sino kinong rak kubor? Kimi kinong rak kubor. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Try ni aingo yame. Nyango yame. Ablay dunbor. Try ka baneng. Try ka kendo. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Kalakelon ke Babylon. Tiki dur blay thabala mudur jongkala penken. Hado kendo. Isaïah sabusau. Kadakot ba abusau ter. Kumne U Trai. Unong suspa jome baru bala tau yame na do kakpo. Kumne U Trai. Unong suspa jongpi bala tau yupi na do kakpo. Ngalong U Trai ba pelong ye ki baro. Uba penpiari ki pedeng marwai. Kajing crowd jong ublay. Nongbo nong tau uba ka jayidbynriew jukeknen. Uba U Trai Jisu. Uba siang iga kendau don mano bat nga kali ni ublay. Uba pendamno yiki dak jong kiba lamler. Iblay pendamno yiki dak jong kiba lamler. Kiba keren syukur. Kiba keren top. Uba penlamwer iki nong khan. Penlamwer iki nong khan ublay. Keknya ka khan. Kale bertong lek sot. Ken pulom. Ken bord sot berkrei. Mak kan klem jalan. Ken bord bertong ke bord sot berkrei. Ken bord kenya berkriam. Ken prapom kan klem. Tran na kadang disukres banan nazira. Amdan ke baik sot persya ki beriu jong belai. Amdan ke beriu bertong persya. Ïohi hake keteng yang disu. Ke bord sot berkrei ke bord bertong bara. Mak kan keria kadang disukres banan nazira. Naga jing ïengjoat. Naga jingisem. Naga snang. Naga raiki. Ilaka ke etkima. Naga jylla Meghalaya. Ngapen jat ya ke bord sot berkrei. Halandet ke perdabam lah bani imentak kumne. Ngapen jat ngapen prapam. Kinong khan kin lamwir. Kinong lek so lek krei kin jalanti kin kemalanti. Minta kumne ke kerteng ga U Trai Yesus Kristus ubana Nazaret. Uba pendami gidak jegi balam ler. Uba penlamwir kinong khan. Uba penpaida din. Iba start. Kibayar keting start pyrthei. Kin kelabi. Kin jalanti. Kin kemalanti. Kemalanti kadang U Trai Yesus. Uba penpaida din iba start. Uba penbiit iga jing tip jongki. Keting start pyrthei. Kan why. Dan kami ke jing start belai. Dan kami ke Joseph. Kiba dan ni ke jing start belai. Kaya kini ke sni ke bakhado. Kaya pyrthei. Ïohi. Kaya
Kainan kalem economically. Kainan kalem politically. Kainan kalem socially. Kainan kalem religiously. Kainan kalem. Dan kami ke Joseph akhirnya kesui. Oh hallelujah. Ubapan pai dadin ke bastat. Ubapan beat ke jingtip jongki. Ubapan scam ke ketien usyakri jo. Baru pendep ke dia sela jong unong lam ketien jo. Upan scam ke ketien ke syakri jo boleh. Dan kam bakin mi ki brio jo boleh. Biyo sengoga sur na oblay ke kren ke ketien jo boleh. Kaban pelongan. Kaban pelongan. Kaan boleh. Dan kebor hagak tien ke jong U Trai. Hallelujah. Trai sisin ong meme long kala long Trai. Sisin krenu boleh. Kinong rim jong ka dijok kin kalem. Kinong rim trai kam jong ka pyrthei. Kin kalem ka kerteng U Trai Jisu. Ka Jisu ko kan kalem. Kajing penbit perengap kan kalem. Kajing pentame kan kalem. Kabor jong ka pisah. Kespa kan kalem. Kajing penbit perengap kan kalem. Kan prapom. But start pyrthei baro. Kan kalem. Kerteng U Trai. Kajing start belai. Ling bagi Joseph. Kiban mi ko Trai. Abalay jong ko Trai. On sandur tumai. Pada ka bor jong me. Daga bor jong me. Hallelujah. Ubapan skeme ka ktien usyakri jo. Bar ubapan dep ya ka jylla jong unang lam ktien jo. Trai abalay kinong lam ktien jo me kindan ka jylla ka babat me. Ka jylla ka babat me ka jyakren kam ka babat me Trai. Ra ingi siya ka dorbar jong ka jekren kam. Bat me ko Trai. Ra ingi ka council ka bahaning Trai. Nginyo siyaw ka sur na me. Nginyo ka ïohi ka ba na me. Ka khubor ka ba na me. Ablay jong apring jong ka por ka ba don kam. Haka kerteng ka jong Trai Jisu. Amen. Hallelujah. Oh hallelujah. Wan biang su Isaïah arfu ilanong. Karkot ka bakandai. Ti akmi hani kawan ka kenhon ki brio. Ay kanuan ka kenhon ki brio. Ki badane ka kubor. Jong ka jingkirman. La kalon ka Babylon. Try la doon kanuguno ka bor. Babylon na kari ka nongbah. Ken kalem go Trai. Kenu go Trai. Ka stronghold juga Babylon kan kalem Trai. Haka kerteng juga Trai. Jesus Christ banan Nazareth. Tiki dur beli thabal mo dur jaga la pen Kenya do ka kendo. Isaïah arvoid Kut-Apphira. Apa? Kabala syo jonga. Baru kau ke kentem jonga. Ya kata ka bangalyo sngow na U Trai ki pa. Ubalay ki Israel nga la penpaw hapi. Ang Isaïah. Yagata ka mga Diyos nga U Trai ki pat ubalay ki Israel. Nga la penpaw hapi. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Ablay ay jing shai jing sngo tro Trai kini ki oracles ki jong may. Ablay jing ay kini ka burden ka baname ko Trai ka masa ka baname ko Trai. Ka jingkit ka ba nami? Ka kubor ka ba nami? Ka balay nga ko Trai nga don nang me ko Trai. Syakri jome ko Trai. Dan put niya ka ronsing ka jome pa. Haka nongbah shongpdeng jong ka jaidbynriew. Haka jaidbynriew jong ko Trai. Haka rilom kasi jong. Haka jylla Meghalaya Trai. Mon mami ban Trai. Abalay janga. Penianggi Kut-Apphira. Penianggi nongapphira. Bensiat kam maki ko Trai. Say ginong rak khubor ka kenhon ji ginong rak khubor. Ka jia Trai lang ani ki sungi ko Trai. Say gi Joseph ko Trai ki bron jing start belay.
pen lamur ki nong khan ki nong le bertong le suat ko trai pen jalanti pen kemalanti ye ki bayat de ka jing start pyrthei ko trai ke just last new borok halandet ken prabhom ko trai pendep ye ka jing thmu ko jemepa hake kerdengu Jesus Christ salonsar ka nongbah shongpdeng juga jylla Meghalaya juga jaidbynriew jangi ko trai kerdengu Jesus Christ si ekalama Jehovah Nisi haka nongbah shongpdeng juga jaidbynriew jangi Jehovah Nisi, the Lord is my banner. The Lord is my banner. Try ulang kalama juga jingjop jonga jongi. Try ngadon kalama ngidon kalama ban peniang. Kalama Jehovah Nisi. Haka nongbah ka jylla. Kari ka jongi hallelujah. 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 U Trai u salonsar. U shong haka ken. Hallelujah. Hallelujah. U Trai u salonsar. U shong haka ken. Kilom kiom kom kabating. Hakmat jong me Trai. Me salonsar. Me salonsar. Haka nongbah jongi. Hallelujah. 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 Trai salonsar. Salonsar trai. Haka nongbah. Salonsar trai ha. Ka jylla. Salonsar trai ha kari. Kasi. Jantia. Oh hakari lom kasi. Jongi ko trai. Salonsar mami ko trai. Trai mami ko trai. Hallelujah. Ping pau like a boar go try. Ping pau no ya like a boar go try. Can you sneaky ya? Kiba kado trying in your ika jing tray jame. Ni ka boar jame bla ping pau no try. Oh ka boar bla ping pau ka ri ka nongbah ka jylla ka jing. Yen go try. Kinong shun kin sa preten. Tray go try pin kinyo da ka boar jame. Penkenyo da kabor jame ka nongbah ka jylla pa. Hake kerteng ka danbor ka jongo trai Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh ka sam sopufra. Uba kraw lo trai but uba de e bariaro. Haka nongbah ubalay jongi haulo bakentang jo. Uba itanat haka jing drong ka jing kemen ka kendo baro. Longulum sayo na kiranap syate ka nongbah usi makra ublay ula penitho ila di haki yings jangka akum ka jakari try penitho ila di haki yings haki jaga salonsar khadar try penitho bamreus jagis e try jangi try khadar to ya saudong ye ka sayon ya saudong ye ka ri ka nongbah ka jylla lek saudong kaleng ye ka nyew ki kut jongka kini ba ki kenro ya da jongka pi ke nongapphira ya kaleng saudong kini ki kenro ya da ja don jeda naem ke nongbah ke jylla ka ri jingi perkhat iki ying perkhat yiki shlem tre kam baro ke badon ke nongbah ke jylla baro ki ofes tre kam baro ba pen ye tru hakapateng ke ba ka ban bot na ba uni ublay ulong ublay jingi junam la junam ini ublay jingi jinom la jinom ublay nong bo nong tau nong palong try ka breng try ka kendo e try Jesus Christ ublay juga jaidbynriew shonga nongbah jonga jylla na ba uni ulong ublay jingi jinom la jinom ulong elam jingi sin hadu ka jingyam. Hallelujah. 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 Try me pynsleh de kom priang ba tamai try. Pen ga bor jing pynsleh ko try. Hallelujah. Oh, ka try sam. Ka bashispa arbusan ko ben kong terter. Kita ba shania how try kilong kumulum sayon. Ubamla pen ki in rew yaine bam jukot shania how try. Pinlong kumulum sayon bamla pen ki. Kung kilom borok sadong ye ka Jerusalem kun daw try long borok sadong. Yala kibriyo na do menta bat hadu bam jukot. Hallelujah. Nabaw ding salonsar ka jingle baman unom ne haka jingyo kenti jige bahop
Uding sensar jong ke jingle bamman. Ka sensar kharar ka bamman. Kanamne aga jiok kenti jige bahok. Nabau ding sensar ka jingle bamman unamne aga jiok kenti jige bahok. Balai. Bagi bahok kinam kner yala kikti se ka jing bamman. Yo bagi bahok ru ken kner ka kti se ka jing bamman tera balai. Nagapor se kapor ki ri jong pyrthei. Uju weng uju penken ria jadi sensar bamman. Bamman da weng go try. Ya ka jing sensar bamman naga nongbah naga jylla. Naga ri India baïar. Naga pyrthei weng ka jing sensar bamman go try. Ka jing sensar ka bahok. Ablai jong akan da. Nabau ding sensar ka jing bamman unamne ka jok tiki bahok. Bagi bahok kinam kene adalah ka kti se ka jing bamman. Tule bha atrai ke babha. Bat ikit ke bahok halagi do anor. Henry kat ke baphaino syak like linti kenriang. Utrai un ringi ki lembat ki nongle bamman. Ke ba ya ke linti kenriang. Utrai un ringi ki bat ki nongle bamman. Try nginam ya akal linti kenriang. Ngini anti linti bek. Ko try syak tong badan cengkermen. Nadwai ka jaidbynriew jengi kan ya anti ke babek. Kan nongbah shongpdeng juga jaidbynriew kan ya anti ke babek. Kan jylla Meghalaya. Ki kertong yikun election. Ki patba aga jylla baro try. Kan ya anti ke babek ko try. Sensara kan nongbah aga jylla. Sensara assembly secretariat. Hagi shlem trekam paro aga jylla Meghalaya. Yadau purusam khendog siap. Ki kendro eda ko try ni peniang haka kerteng utrai nong penim nong sispa Yesus Kristus ka kerteng bahalo kerteng baro ka bai jingjap ka bai jimpenim jipelat jiada ka kerteng ka batiang ka kerteng bom la nu joan ka kerteng ba ki khosi bara kedem krop balu thuli bron pa shaishna ba Yesus Kristus uri utrai amen amen